ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Nadu ba kajala Meghalaya kalayo ya kajala Bapura kan kasin ka benengkong bagi seng san perthai ka National People Party kan sei da kalong kami ka Dr. Mazel Amrilingdo bakan longkum ka kertong syak election Lok Sabha ka Bansalong ha ka khat khandai trik mentau banaya yong kum shibenta ban kring shu ikipat ba nong tha vote uchi executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba panyai sing sim ha ka khat artrik wi yong aza apusau lalit ban pan jingkershan nagipat ba nong song snong jong ka snong nong ra ha ka jingan lang ru ka kong Jasmine lingdo ha ba kren ha ka jingalang uba panyai uloong ba ha ka ni kanti bementa kalong ka ka basngaw sarong kum kari ban yop ha MP Delhi da kalong kami bat kalong kami ka kham sngaw thu ba ya ka ka shan la da kalong ha kanu kanu kalyang Internet mentakasngi bapiyami kumni ban sngap ya kita kicing batai kijongi nganga kwa ban ong pi tanggawe hakani ka election ka baper ba karukom bangiale ya kani ka MP election ngampat juyo I hakajing im jonga kapanadu ipa jongi san pau ars nam menshwa ila don haka election ngampat juyo I yaka election ka ba ishongship katne lese kadai namarba ilong kumi jongi ide kertong haka ne ka election but haba don hi ilong kumi bapan ki yaka jingle election ngatharai ka jingjob hi kadai ka jongi piam menjurne kata ilong kume jongi pia menjurne am ya kata la hoi kawai ka pangangan ong ya pi hakani ka election ru men ski habang ya show batki long kume naka People's Party naka National People's Party menne ngia syong bat ki long me bat pangidaya snow diaw shisha mentakasngi hapangi yo snow baka don ka kupor ba iwe nang ginongkit kam ki jongi ikong Magdalene Maulong ibadeiru IMDC jongko ungsning ila shabret mau haba idang yeng haba yeng jong I shwabe inlet shaka meeting election ka jong I Kibrio, Kimla, Ban Pek Slam, haba kilong kumi jongi, kiale, ban pen chop ya ini I Dr. Amprin. Ngis ngok ya halor kani, ban ngi penram jurba, ya kani ke jingle. Jong kini kibrio kibam nila pan ya syak, ya ka competition haka election. Ngilayo I. Ba mendetang hakani ka kenti ba ngisya target kilong kume hakini ki meeting ki balalong hakini ki sngi kanyak sngi ngiyo I baki don ki priyo ki bayat charong ki bayat cheneng ki baperta ya ka parti la jong ha ki jaka balong meeting the National People's Party ngatarai ngiatip lut ka kata ka parti ka bam la ban ya sya ban ka bam la ban ai kata ka freedom ya kilong kumi jongi bakin ya contest ya kani ka election ka way ka bang ide ban soto kalong kilong kumi hi kide ban pet ya ka yeng ka sem kilong kumi kide ban pet ya kata ka jing shong sok shong san kilong kumi kidai ki ban ai ka jing iet ya ki khun samla ki jongi kilong kumi kidai ki ban pet ru ya kata ka jing ka jing shong ha ka yeng ka sem dadangi ngi ai la
Dr. Aprin ba in job menta ka kanti ngatharai impact ya kita kijing don kam hakane ka jella jongi I Dr. Aprin ide menjonga ibala don hakajing ele politics menta la santem ila job nang tai napo la nkra malki ndai ikentai ibawan menen ndai ikentai ibawan tang shitam ila wan ban ai kata kajing syakri padba la santem ar pos nam tam ila pan I ba idei shisha ilong me ibala I banyale yakani ka election MP kawai ka ba pipi dei ban sautu kalong kanihi ladagi jin yakinomi kman ki ban let namanta ka jilla jungi ki khasi jantia syatai syafo Delhi idei ban pet baki brio kila I kila la nem ban syam ya kata kalingkor I Dr. Aprin pila yo himapi siya kanu ka department kabaki bo ya I tre shitong siya kanu kajaka kaba ipa ya ipen ba idei shisha ita inomi kama ibala ban pet ya kajing don kam jong kajela jongi ngat ya kan ye ba Dr. Aprin idei we na kireu kantai ibashlur Ishlur ban kren ya kahok Ishlur ban kren ya kijing dan kam jong kinong song sdong hang ni hapo Meghalaya jong I ngidai ban ngat ba inlet chatai Delhi in ya kren ya khana ya kita kijing dan kam jong I namar hang tai hapo Delhi ya I la itu lupa haba ilong cabinet minister ila itu lupa ya kitu ki brio ki badan haktai ki bapenyat ya kata ke parliament kawai ka bang idei ban yo iru ini ilong kami idei I Kristan ngat ya kani baka jinglong Kristan jong I kanom la manuru ban penkelai ya kata ngidei ban sungtu baki brio ki parti baper ki permi ki kana lai pojat syapang kaneka MDA Alliance ka ba compare na kiway pat balengom kumta habang ipet ka campaign election ha kanika MP kaladan tang artli karukom yakon election tang artli karukom campaign election kiway ki political party ki persyang banwanra yiki issues persyang banwanra yiki propaganda ban penpia ya kacai penreu khasi jungi ki persyang banwanra ya kata ka issue bat ki agenda ki jongki banwanra ekta ka communal hatred mane kata ka jingya snow ya pher chai penreu bat kiwe kani ngan omai pi ko kinong song kani kalong ka ma hadu kata lada kamdan ka song san ya kari jungi ke e ka banja ya ki business ki pher ke e ka banja ya ki klong ki brang school ki khna ki brang school she e ka future ka jongki kumbangi I menta kelas dang 1 kanikal air jingpen kulmar haki babon ki chaka what haki political meeting ki jongiru pilai I lingba ki social media lingba ki video clips kila persyang ban pha iki kenhon ba pher ban persyang ban penwet ban penthot iki jingilang ka jungi kani ka bampat juja meno hari khasi henrai de tang ha kani ka kinti ka momenta henrai ka taru ka belawan ban pensneu dur ya kani ka jinglong jingman jogari jungi khamtam ha ka MP election ban wan ban pinkulmar kadi ka ta ka party VPP ka bakam bakadai ka party clean politics hai kata ka clean politics haba kom kani ka jinglong ka jongki khamtam ki nongelam bomdan burom shu what iki nongelam joka state government man ka sngi ngai I ka jingkan tho iki nongelam joka state government khamtam you chief minister khamtam you deputy chief minister mene ngai I ka statement jong ni nongelam uang hanaban penthep shajel you deputy CM kom kita ki nongelam ngangong page ladi pilale ayu de ki post number pilalong MLA pilale ayu de ki post number pilalong nongelam seng phalang
empat dan ka weru ka kam ka ba urlong ka jingak hi ka jong pi hakitu gisnam Henry P1 ban keren pat ye kini ki noilam ki bla contribute shimon ye kari ka jongi pai menta ka ni ka comment hapo ka jingalam jong CM ba deputy CM pai ki road construction ki road projects khamtam ki surok ki ba pher khamtam ko umbam umdi kabang ngi kong ki pai ba ngi ton kam man kesngi ngi I ba dei tang ha ka ni ka government ka bala banle kata pai ye ka jing jong ki issue ba pher khamtam mi ki border issue ki bangaru ngalai mat bontli ki jing khamtam bale jingelang hakini ki border khamtam jing sharp penwet haka government of Assam yakini ki shnong ki bahap akitu ki border area but they tangani ka government MDA ki ba shim yakini ki issue da ka jing sotho but da kata ka jing shlur ban shim ngai ibang ki we ki la ban kren idri kita kinong song sepo border hinrai sisian ru kimpat julai mi syatan ngaken mau yo new nongelam jong ka VPP hakapor bolet sepo block 2 hakapor balik sep block 2 ngirung yelai lang house nam arja khasau ke ka baja la pha ban lom ye kata ka jingelang hamadan umwang ondala pha ban lom jingelang la le daka jingpen I ya ka attitude ka jing sorong hinrai hadin bapoi syata ka jingelang labe ki pulit Assam hajaka ban pe hajaka ban danlang bat ki pai ba hapo madan umwang ha block 2 penban pet yenade bat ke ka baja ye kini ki pai ba ha block 2 la shabom shatir la syara pulit bat la syara ha ka bor jong ka an jong ka government of Assam ngingim dan kam yu ki kong kini ki nongelam ki bating put ngi dan kam ki nongelam ki baslur bala syai ka sngi ngan le che block 2 hapo laper ban ngani kendu ya arfu sautli ki shnong khasi hangthe ban ngan kendu ya ki ba hapo ka jinglong CM ka jungi hapo ka jingelam jong ka party NPP hapo ka jing danlang komne jing trailang khamtam ba state government ngi ong ba ka jing sngan kan wan se block 2 menta nadu mengi shemti mengi ka kam nadu badan gini ko government menta undan banut chu banwan ban pentut sati po block 2 berkeladan ke jinge shongsuk shongsnan hangte po block 2 bat komba kalong menta kidan arhu sautli ki shnong khasi bat ki babul ne kini shnong khasi ngalayo ban le yu kejat kat no ka jing kmen ga jongki haba dan ki nongelam ki baslur ban le ban yes ban ya dan lam bat ki ban pensngan ki ban ya kren bat ki namar baki im hang jing seir ban ngi don kam bakani ka government kan nang continue ngi don kam ngi ka sarkar ban nang beteng ngi jing tre kam ngi don kam ngi ka support jong iba Charles Pingrop ngi don kam ngi ka support jong ba bawan ba ka kenhon ka jong pi hagani ka ti knamba kani ka government kan nang climb ban ai ka jing shakri ka ba bhatam yu pai ba ngi don kam ya ka public safety ngi don kam ya kani ka jing shongsuk shongsan hakari ka jungi omban wan kini ki jing pen ma ki jing pen tieng kumbalong na kini ki jing persyang jong ki political party ban wanra hakum gani ka por ka bamenta ngi iba na kalyang kani ka political party ka bakam bakani ka party ka ba khuj basuba ka balong clean bat ka ba temu ban wanra clean politics nga shukwa ban bo ega jing kentu ya kani ka political party kham tami ki nongelam ki ba jumlien ban ong clean politics nga kwa ban ong komne hato kata ka jing slow clean ga jong pi ka dei hok mo ba phin kenno nong sam kiat iki temen basan hato kata kam kta mo ye ki reunge jong kata ka balang hato kam kta mo ye ki reuniam barka jing kren ki kitien tomet lesi ki kitien ki bamlong ban ye kren hangne khamtam ye ki father ki nongelam niam khamtam ye ki reuniam ki jongi lesi ke ek ban ja ke ek ban kta lesi ki reunge jong kata ka balang kajing pensuthu bakla bat kajing condemn lut ya baro ki nongelam khamtam ban ong ba ki nongelam shnongru kila feel ba kajing long jing man jong kari jongi katni deina kajing feel jong ki nongelam shnong lesi ki don ki bong deina ka jing feel jong ki seng bhalang bar kini ki jo ki nongelam jong ka political party VPP ki om baka ka jaipre ho jongi ka long kumne de bla feel ki nongelam niam la feel ki seng bhalang la feel ki rang bashnong ka bomon ibaro ni la feel lut kamut ditang maki ki babiang shei kar long kumta ba phi phin sno hok yelade ha ngai ibo ni nongelam uangam dan kam pan maap shoot no blay kani kade ke ka ba ma ku ki pat ba
yo pi bakla ban jit yo kum kani ka party kumi kini kinong lam kalong ka jingja burom ni kari jungi naman ngi dan han ni po perthei dan uweiru bahok ngi wan ringkat da ka jing long pop ban ngi takadau ngape ki reunion ki kenhon balang ba pher bali ki don ki yang mane naman ngi la ban penjanai la de ngi la ban pen thmai la de ban pen bet pen biang la de kata ka jing duna ngi ru kom political party nakalem ka NPP ngi wan hang ni ban ong bang la biang shispa ngi dang duna dese ka jing long jing man jungi namar ya ka NPP la seng do breu om danu ngiru ngi pen snow bangi ie jaj ben reu dei namar takadau ngi sei ning kong shwa ya ka candidate da ka long keme pila ban bishar hangne na pedeng kini ki sangut ki candidate rangba ki ban ya khun manu ba shimja show shinrang pila ban keli ba pila ban wat ling ba ka affidavit ba ki file hadin bala file ka nomination paper hadisi office fini i ya kata ka jing shisha ba kumno ngi la ban shania ki kren shapang kata ka lawai ki kren shapang kata ka future ki kren shapang kata ka jinkerman hanga ngami i jinkerman hakini ki wei part ki political party kamtam ye ka party VPP kabala say do candidate bawat ye ka kur ka jadru omshem la aishu shaka kme henry las ai shiki wei part kani kalong ka jingja burom ye ka ri khasi ka jungi ke e ka ban don ye ka jing slok thang ye kilong kme khasi khamtam hangi baro kum ka riti ka dustur ka bangi kudop bangi sumar bangi pen scam ngaso ba kan don ka jing senjor hangni kan sedon ke ba snew ke ban wanja namar bangim suthu ban bat ye kata ka riti ka dustur ngangong bagani ka political party kabawan ban penbe yu pai ba kabawan ban yalam bakla yu pai ba deki issue ba pher nganga i bomdan jinkerman bat bomdan kata ka future haki namar kilaban pen bakla lupa nadu na yeng na sem ye kata ka riti ka dustur bangi i lese ki don ki jingye ki hakini ki banai ba ki por balalen no bakadan ki jingye ki reservation policy hot bon ki la late ban ai jingkershan henry nga kwa ban pen slow hani ka por kata ka jing kta ye ka jingmut ban lui ki samla ka jungi ki ba angnot ban yo kam sarkar mentala shisnam nadu badan ka ni jingye ki ha e yo kam sarkar ki khasi jungi nadu badan ka ni jingye ki kaladon kata ke jing e ban yo kam namar la bon ki kendon bon kita ki an bahap ban pentrekam namar badan kani ke jing ki kani kalong ka jingkeli yakini ki leaders jongani political party ke e ka future ka ba pin ai ki samla lada pi kini no ya ko hok da ka jing ki ka bomdei bat da ka jing lam bakla ngai i bagi kom ka government kamtam ye ka party NPP ngai i ka leadership jong Conrad ke sama ngai i shibon teli ki program bat ki policy ki blasdang ban pen i opai ba blasdang ban pen poi show opai ba ya ka ban long ka jing mentoi ka bakhrau namta jong ki samla borokwe kamtam ki tu ki batrei kam la jong ki tu ki bala ban seng kam la jong kum ki entrepreneurs kamtam ki tu ki sports person ki talented tu ki badan sab ha ka sports bat kumju ki nongtem bat ki wei ki bon ba ki activities ki facilities ki bala banwanra lingba kani ka sarkar jala kumangi i menta bat ai ka jingkar shani ki samla kan the bat shinrang jungi ki ba kan long ka ba ki ken la ban yeng hala ka jong ka kejat na ka menta ban bet ban biang kamtam ban kintiu ya ka yo ka kot nakaliang ka jungi ngi i ba kani ka government kamtam wat shabar jong ka sor shilong kamtam ki nongrap ka jungi kilasdang banwanra ki schemes bat ki program ba pher ban ngi i ba kum ka jala mekhlia ngi dam dan kam ye ka jingirap ka bon na ka central government ngi kren ye ka jing shisha hakani ka por ka mamanta ngakwa ban pentip bawat ya ka jinglut jing siu baro habidi ba ka salary lene ka tulop jong ki nong trei sarkar lese 4 la ban pendap penbiang tan na ka state ladan kami ka jingirap kawaman ka por na ka central government ban pendap i kata ka jing siu i ka salary
Lani ban siwi ka tulop jong ki nong trei sarkar baro. Ladalong nadu ki officer ramba hadu ki barit ngidang don kami ke jingrap jong ka central government. Ngalashu mutur kanja ayu ladangin pha lesi ki MP ki jongi ki bomdon jingete bat ka state government lesi bat ka central government. Kan sapoi kapor baka jela jongi kan sa collapse nene kan sa khlemno namar bangimla wat tang ka salary ban siu lesi shakinong trai baro. Kani kalong ka jingma ka bakraw ka ban up yangi